Ki drum ki siat ki ñiar ki dang ki la rah lut. Kine ki guitar ki ruh la pynbret la kawang ruh hangne madan ne ruh. Nangta. Ya, ya. Ki riew runar ïa kaba ym lah ban tip ba ki dei kiba naei, hadien ka miet ki leit ban phrong jubor ïa ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian Umdihar, ha kaba ki la lah ban rong tuh ïa kiba bun ki tiar remdor bad ka pisa ruh kumjuh. Ïa ka por kaba thikna halor katei ka jingjia, shah phrong jubor ïa katei ka ïingmane ym shym la tip thikna, namar katei ka por ba jia ym shym la don briew, bad ba u nongap ïa katei ka ïingmane haba u la dep khang ïa baroh ki jingkhang u leit ban thiah noh sha la ïing. Ïa katei ka kam phrong tuh ïa ka ïingmane Umdihar la lap nyngkong da u nongap jong katei ka ïingmane mynta ka step, ha kaba u la lap ba ki nongtuh ki la phrong ïa katei ka ïingmane da kaba kyndar ïa kawei ka khalki, hadien kata ki sa rung ban khura lut naphang ïa baroh ki tiar ki tar bad ki sa rong tuh ïa ki katto katne ki tiar ba kham remdor lem bad ka pisa balang ba la buh hapoh katei ka ïingmane. Haba ïadei bad katei ka jingshah phrong tuh ïa katei ka ïingmane, ki tymmen basan ha ryngkat ki rangbah balang, ki longkmie lem bad ki nongïalam shnong mynta hi ka step ki la pynlong ïa ki jingïalang bad ki la pynpaw eh ïa ka jingsngewsih jur ba kumno ki runar ki nud ban leit tuh hapoh ka ïingmane, ha kaba ki tiar ki tar kiba la buh hapoh ka ïingmane ki dei kiba la dep ban pynkyntang. Halor katei ka jingjia shah phrong tuh ïa katei ka ïingmane, ki nongïalam shnong ka Umdihar kin sa ujor da ki ejahar sha ki pulit khnang ba kin thwet bad kem ïa kiba don kti ha katei ka kam. Hooid. Nangne ka jingkhaïit ki rung. Nangta da ki rung nangne ki ïoh shuwa ïa ka synduk. Kane synduk na ka Bible Society. La shim ïa katu ruh. Syntiew, ki plot syntiew kiba la buh baroh ha ïingmane kiba heh, ba heh. Baroh la rah lut. Okay. Te nangta lada peit peit ïa kine syntiew la shu bret ha pynban. Okay, okay. Kane ka jingtip kaba nyngkong nga ïoh na kine ki nongap ïa ka ïingmane. Ki la phone sha nga mynne mynstep, ki ong ba ka ïingmane la don kiba kyndang ïa ki jingkhang ïit. Bad ki tiar ki tar ha ïingmane ruh ki la sa pret sa prong lut. Ki Godrej ruh ki la dep kyndang lut. Te mar kumta ma ngi ïa tip hi na kine ki nongap ïa ka ïingmane. Nga wan mareh shane bad nga la phone ruh sha ki nongsharai jong ka balang, Tymmen Basan O Lyngdoh kum u chairman bad Tymmen Basan S S Lapang ba kin ïa wan lang ban peit mynstep. Te ha kajuh ka por nga pynbna ha ka mic ha kane ka jingsawa. Nga khnang ba kin tip lang ki dkhot ka balang, nga shu ong on noh ïa kane ka PA system ba ngin ïoh ban pyntip ba la shah tuh ki mar ki mata na ïingmane. Te kine ki nongap ïingmane, ki nongchowkidar jong ngi ki la on ïa ka mic bad nga la pyrta. Bad mar ïa pyrta hi ba la shah tuh ka tiar ki tar na ïingmane, ki la ïa baroh ki dkhot balang ki la ïa wan lut hangne ha ïingmane mynstep. Te ngi la ïa peit lut ïa kine ki jingpynjot jong kine ki nongtuh ïa ka ïingmane. La long sha kaba ngi paw ngi dap da ka jingsngewsih sngewkhia kaba khraw. Namar kane kam dei ka sien nyngkong kaba ka jia kane ka jingjia. Ka la jia ruh ha ki snem kiba la leit kumba saw san sien. Tang ba kita ki sien kiba jia ngim ju pyntip sha ki bor kiba shalor tang ha ka jingïadei bad ka jingshah tuh ïa kane ka generator, ïa kata te ngi la pyntip bad ngi la ïoh biang ïa ka ban kem, ban kem ruh ïa u briew ba u dei u dkhot jong ka balang jong ngi hi uba la leh ïa kata ka kam. Te hynrei ha kine kiwei kiwei pat ki sien kiba jia kum ka jingshah tuh jong kane ka synduk Bible Society, ka jingshah tuh jong kine ki tiar ba dei baria, ngi shu sngap la ka sngap. Bun ba ngi shu ïa tip hi hapoh ïingmane hapoh ka balang, ngim ju pyntip shano shano ruh. Hynrei kane ka sien kaba saw lane kaba san mynta, ka dei ka sien kaba ngim lah shuh ban set ïa kane ka jingjia. Namar kane ka la kham pher na ki jingjia baroh. Namar la kyndang jubor ïa ka ïingmane da ki nar, na ki jingkhang ïit bad haba ki la rung shapoh, ki la pynpra lut ïa ki mar ki mata baroh, ki khiew syntiew kiba ngi buh pynitynnad ïa kane ka platform ha ïingmane baroh ki la tuh lut. Nangta kine ki synduk Bible Society kiba ju lum ki jingïaseng kynthei lyngba ka Bible Society, kiba ki hep kiba rit, ki khyllung ki thep, man la ka sngi U Trai katu ki la pynpait pynpra bad ka pisa ym don shuh. Nangta ngi la rung pat shatei shapoh vestry, ynda la poi vestry ki Godrej jong ngi baroh kiba ngi la lock, kiba la lock tala. Kawei ruh ym don shuh kaba bha, ba ki la kyndang jubor da ki nar. Kawei lei lei ka Godrej kaba ngi dang shu thied thymmai hapoh nang mynta shi, hapoh shi snem ei ei. Ki la lock bha, la buh ruh ïa ki dulir, la Kam dei ka komiti balang ka long step, ka dei namar ba ngi la ïa wan lang baroh. Kam dei ka, kam shong tang ha ka bor jong ka komiti balang, hynrei ngi la shaniah ha u dkhot, ha ki dkhot ka balang baroh ki wan mynne. Ba kiba bun ki la ai jingmut ba ïa kane ka kam ym dei shuh ban sngap, la dei ban aiti noh sha ki bor ka aiñ. Te bad ïa kane ka aiñ ruh ngi la phah lyngba ka bor shnong. Bad ka bor shnong kan sa leh ïa ka donkam. Lada ka dei ban ai da ka FIR, da ka dei ban wad ïa ki briew, da ka lap ma ka, kan shong ha ka bor shnong namar u rangbah shnong jong ngi mynta, bad ki dkhot shnong kiba don mynta kiba bun ki dei ki dkhot komiti balang jong ngi. Bad u rangbah shnong ruh u dei u dkhot komiti balang, te ngi shaniah skhem ha ka bor shnong ba kin ïarap ban pynwad ïa ki briew kiba la leh ïa kane ka kam sniew. Kumba katno trai ka jingsan? To ka jinglut jingstep kim da dei ïa kiba bun than, hynrei kaba ktah ïa ngi ka long ba ïa ki tiar kiba lada ki long iba rit ruh hynrei i dei i jingai da ki dkhot ka balang, lada ki khlem syntiew, lada ki dei ki klat dih waiñ, lada ki dei ki jingainguh kiba rit ruh, hynrei ki long kiba kordor kiba la pynkyntang ha ïing mane. Namar ki dei ki tiar kiba la pynkyntang, wat la da dei iba rit ruh ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba ktah ïa ngi ka balang. Te ka jinglut jingstep ngim lah ban ong kumba kano kan poi, tang hynrei ngi ïohi kumba ka jinglut ka la don. Bad ïa kine ki mar ki mynta ngi donkam ban pynbiang biang ïa ki mynta. Namar ka jingïaseng synod ngin hap pdiang ha u 2027 ban pynitynnad ïa ka ïing mane, ban pynitynnad ïa kine ki platform kiba ngi shong, ka dei hi ban don ki khlem syntiew bad kiwei kiwei jingpynitynnad. Te kita baroh ki dei ki kam kiba ngi pyrkhat hapoh kine ki snem.